ban ai la ka ngo la ka dem haduan you play try can ra unong bo unong thao u ba it ba suma yangi you play try can ra unong bo unong thao u ba it ba suma yangi ni long shi para ha utrai Jesus Christ jing e jong utrai ayangi kan te song utrai un sakyang hun jing le ki jongi la dangi ya itba ni ma utrai un sakyang hun jing le ki jongi la dangi ya itba ni ma Kajing e jung try jung e Jesus Christ kajing e jung blay pa lem just long jung man sim ba khot ken don ring kat bat phi baro ring kat bat phi ru a gospel man ta step min sneu Jesus la chim yok pu ul ai ngu au blay chwa pon sam ha ki pai ba ka su try ka de ka su try jing sau ngu man bangi wan jing le niam su try ngi ai ngu yo blay na ka banta ka jikar khu pengala yo baro stayel para bangi bi e na makata kna ba ka jing wan ai ngu ka jing ai ngu jing yo blay kilang bau blay priang tongin kubur bangi long kinong pop knang bangi long ba bit bala khre ban yo banta ha kane ka jing maya ba kraw How blame done barbaro with a pig. En ko para pangale pop sibon e da ka ci perkhat badai tin da ki kam bad de jingle klat da jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakraw e jonga lamar katang karpat ke maria bukhoj beisa ka thai suti ya ki angel bekru khoj badia phi komben ko para panduai nak banta jonga how trau blay jongi ublay beton bobro unisne yangi bandalamap no ikipop jongi unyalam yangi cha kajing embam jukon Amen. try can rat ko blay isne try can rat ko blay isneyangi Kristo ma ko Kristo ra ko no penim jongi penim yangi try can rat ko blay isneyangi try can rat ko blay isneyangi Kristo ma ko Kristo ra ko no penim jongi penim yangi
cha tròn bát hà khăn đấu chính suốt hà kỳ bên riu ba rô ba đôn ca mòn ba pa ni ya ro ya mi ni nam man ni ma ne ni ai bên đòn mu ro bát ni snow mo ya mi bát ni snow mo ya mi sim reng kuk padon mor baro kukul marwe ukpa kutrayu Jesus Christ kukul lang rodu bleng bakit ipo perteng top liang ka jingger pa tus ngau senayagi tus ngau senayagi datang mami bakun datang mami utrai uway bahag litang mami ko Jesus Christ mami bayay lombleng hajing ya long kaway baru bensimba kun hakaburam mukpa hakaburam mukpa Kuat akan dekat step nak bentar kajenjat hat kemensim jong isamla Agustin Kamar. Problem ai kajenjat hat bom cukut. Problem kerku kerdo ikimen kipara imei pa jong bahkan mau kemau burom akan kesngi. Tengah khot ipi komen kepara banyak dua lem nak bentar ulu para banget jengi pelalek hachwa jengi chau bele. Tungin ya duai. Kok pau nong thao bau nong charai jongi to ya jan nyala ki khon ki bakar pat ya me to map ya ki lat ki let chok ni to pan bha biang yangi pato da yangi na ka jing ma baro ki kar pat me ya me blai try kan ran man ngap man ngeu je duai jongi na ka banta ka ja that ka man sim jong Agustin Kamar Amelakot na kani patay chong basa. Daw try jong Yesu Kristo kon jaw me. Uba imad basan charang kad bad me. Bad uman sim bakot. Uwe ublay junom la junom. To blay try kan rap don rengen to chopi punya rap ipi babna katin juku hakipat pan sap pat ai ka jiba bna ka jing sap kipat kan ai jing to yaki ha ka kertem pa arukot baru mensim bakot amen. Kejing pule na kitab Yesaya. Utrai uong kumne. Hey, jaru basliang tuan syabadon ki Bad uta ubam don pisa ale tu thet matobam. Ale tu thet ikawain bat kedut klem pisa bat klem dasiu. Balai pi punluksan ya kepisa jong pi ha ke ke bom long jeng bam. Bad ya kejeng dresh tom jong pi na ke banta kata ke bom penhun ai. Sya skor kendiang yenga. Bad tu bam ya ke babaha. Bad penhun ya lede ha kejeng bam ke basyngam. Pensya ila ke skor bad tuan syenga. Tu ngam bad ba ke mensem jong pi kan dup im. Bad ngan ya te bad pi ke jutang ke benek junom
Namar kejing isnei ke beskem jonga ya udabin. Kekten jong utrai. Kesam cispa soposan ke number pras pa andruposan. Kesam cispa soposan ke number pras pa andruposan. Ruai ke antipon ke waar. Bahok hati jing rai jong u Sngau it yagi baro Long utrai hajan baro Bawat ya u Kikmat baro kikmit syamin Kikmat jem tau baro Me ai bam ai sayaki Hala ayon Kershan utrayaki baswai Kentiu ki bakelon Plik ti u ai utrai Jingwa baro Bahok haki jing rai jong u Sngau it yangi baro Long utrai hajan baro Bawat ya u Bahok haki jing rai jong u Sngau it yangi baro Long utrai hajan baro Bawat ya u ai utrai jingkwa baro Jon ki ba it ya u Snap ki ba kang ha u Bahok haki jing rai jong u Sngau it yagi baro Long utrai hajan baro Bawat ya u Kecing puli na keciti Paulus bukho syal Kristan harum. Manu ban bin klat no yengi na kecing it ukris. Hatu kalan not ne kecing jar ne kecing ban bang ne kecing tangan ne kecing lengkuy ne kecing ma ne ka white lam. Em ha ki a baro ngilong kam palat ban ya kinong job da uta ubal it yengi. Namar ngatip scam ba dan jing yap lan lamne jing im. Lamne angal lamne bor sensyar lamne ki a ki bamenta lamne ki a ki bansawan lamne ki borba lamne ka jing kenjang lamne ka jing jalew lamne ka a ha ka jing tau baro ka way ka banla ban pani klad yangi na ka jing it ublay ka ba ha ukris jisu utrai jongi ka ktin jong utrai Alleluia, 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 Alleluia.
pertei Jarum bot yang Unyo ya ka jing shai jong ka jing Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kajing pule na kubora bha kat kumumate yos bakhoy Kaburana me kutra Hakata kapor habab Jisul yasngeu sapang kajing yap jong Yohanes Baptis ulami no nang ta dakaling bat ulet webriu cakacaka bakanja Henry habaki pai ba kliasngeu sapang kata kilami nala kisnong bat kilabot yu da kikchat haba ulahir nakaling uli i upai ba babon te uladap te kajing service ne yaki bat ulapan kot ya kibapang jongki enda lakam no kasni kisenran kilawan shu bat kilaong kane kade kecaka bakanja sa kaporu kalapalat menta to pha no yaki pai ba bakin ya lek chala kisnong bat bakin thet jingbam na kabentai lade Jisu la ong kim don kam ban lek phi ken to ai a bakin bam kila ong ho u hang ne ngi don tang san tli ki kpung bat a tli ko do kha te u la ong wan ra ya ki hang ne hanga ula pha ya ki briu ban chong ha ka hau plang nang ta ula shim ya ki san tli ki kpung bat atlik dokha ula khmit chabneng bat ula karkhu bat ula kedia bat ula ai ya kikpu ha kisenran bat kisenran kilasam yaki ha kipai ba baro kilabam habanda kedang bat kisenran kilalum khat arsang kilang khot lengkai ke batam Kirang ba kibalaya chong bam kilalong kumba san hajar ngut klem taken ya kikente bat kikna ka gospel jong utrai ka jing ya roya me ko Chris para bangit be ngakwa ban puson lang bat phi menta ka step lai tli ki sembo chi perkhat naki lai tli ki jing pule ki ban ai ji mentoy phi nga kor kom makan jam sen ka ban kong la ka jing pule ban kong menta ka step u isaya yu thu chpang ka jing kor dor ko u khwat ki briu ale ban di ko pat phi tip ka e ka bor jing ko ka ai jing im yangi habang isliang di ko ka aj chngan ka aj pengat jeng pengat ka bet jengi hadien bangi la di ko ta ko ngi sat ta ko ngi kling ta ko ngi sum ta ko ngi sat ta ko ngi chet ngi tiu ki jing bam ba man la ka si ki jongi ka la makata ka aj im yangi ngem pla ban im klem ko Parok ke jing tau jing blay ki dan kam ya ke jing im ki jing tau ba im ko abangi bu bahai snong hakano gondo ko jaka ka jikali ke banang kong jing kalong hato don makato ko jaka kada ka to ko jaka ka don ngi bu chong snong hang ta bangi so tamnat bansa kane ke pen I ba ka
kadai betul kam hadu kata-kata. Hari kadai keren jong Isaya kadai ke Parsi. Uka ban keren bau belai udai ko nak bentar jong ni. Ba klem bau belai la ban kajing met jing men sem jong ni. Ha gospel jong Yohanes nong ba sao kat sao. About Yesus ya keren ba katu kanong tong kau pung Jakob. Lo ongi katu ko beriu ko kong ko ba pitong nang ni. Kan ai mentoi pitang sibit arbit. Henry ko kebangan ai pi kan dei ko chi junom. Kata ka beriu ko ka kalis don ai nga kata ka Ka ba mo Yesus ong ngalong kata ka Klem nga pemla. Pan bà chú sư gospel trong Yohanes nong bên nhiều lại bộc ra, chú sư khoát quang wan pi cái bát liang an ai pi cái cái này cái sai cái dar bảo chú sư hakor kom bakan jam sim uday cái là cái benda trong hi, ipule cái kitab Ezekiel nong lại pan riu art persan ter uble ong ngan sen rek ye pi da cái khoi ban be ye jing mane blai thao trong piเป็นสกลาคอยนักจิมเนเบลย์ท้าวจุพีเป็นสกลาคอยนักจะลองโดนวดจุพีนักจะลองโดนวดมาวกับจุพีชาก็จะลองโดนวดเบรียวก็ก็ตัวกันเบียงเฉพังอุเบลหากายก็คิตับเอสเคียลและน้องบาสาวพญาวอีเวยดูขัดอาร์กิเบรียวกีก็อมประตูนากระตัมเปลและเฉพังก็มันจะกระตัมเปลบีจึงตัวจึงกากิโยจึงki jeng thong jeng tep ki yo jeng namar kane ka kato kadai kador parchi bau blai udai ka nak benta chongi para bangi nama kata tu ngan hikai da kan jing pule benang kong kumba ka ka long benang kam ublai udai ka bakan jam sem mek benta chongi kamar ki pule ba na ki ti Paulus ba khoi ki nong Rom dan nong ba pra lai posan lai pnyeu adu lai kandai Paulus sukran sepang ka jing yo blai Uyo ekade kecingmut da kitab Exodus dan nong arpel iwe du lai kebub try wang ade blay jong pi tang mangau blay pilem yo chu kiwe pat ki blay teu Paulus wang ngade ben tang yo blay kiwe ki jai jing thao ka jing tom ka jing pang jing duk jing than kam de bat penya khla yang kam de bat pen pep yang ban yo blay ngan nang kong yo blay u jing ne ka jing pen nang kong jing ka de balong yo blay pada ini kan dia dau kentu yang ini, pada Yesus kentu yang ini. Hak gospel jung Yohanes senang baar pawai kesan duka kendai. Yesus keliak yo Petrus hato pikam yang ngaban ke ban ki wepat. Petrus cuba lai sin lai wan. Kane kamut bal Yesus pak. Pengi ben nang kong yo play ban ya ke baro. Ban ke baro datang hangta bangin sekam ju. Ngikum ki priu patlot kita ni kelet yo blay kam ki tiar gitar kam ki prabriu kam ki perong pong perthe Yesus kerana gospel jong Matius nong bachipel lai pnyau ong kumne lada ka jing chu pi ki kimi ki pa ek perlok ki jong pi ki men para chu pi kalong kam palat banyanga penam long kisenran jonga bet kai kane ubleu kwa yangi bangin nang kong yo blay ban iki baroมันตันงาละอองเต็งๆชาเป็นชาบันเอ็ดคำบัวนี่ก็ร้องพองกะชิทีเป็นนางกองจงยอนิสเป็นนางบาอาร์ขัดสันก็อองยอนิสองเฮวาน้ำเอ็ดที่ร้องพองกับประเทศก็ร้องพองประเทศกันยาลามบักลายพี่แต่paraบางเอ็ดนามากตากามัดกับบาอาร์ปัญญากว่าก็จึงก็ดอร์จึงลองจิสุตั้งระดานี่เอ็ดนั่งกองอยู่บางต่างเสาทุบลองบกอร์แล้วก็บรรดาจงนี้กามัดกับอะไรแล้วก็จิปุเลกับอะไรก็กอสเปลจงมาทิอสและนองบาคัดสาวบางอย่างเสามันตันกุมนุจิสุเป็นร้อยอยากกิสันตะลิกิปูอาร์ตลิกิดอกคาปันภาษาอยากกิสันฮาจางดกิบริวใครก็ตัวก็ได้ก็จึงบามอุกปูบักเลียสามสินรางเลียสามมากิไปบะได้ก็จึงบามก็ได้ก็เวก็ปังกันกามาก็จึงอิมจึงปาร์โรกบันนังอิมกิบามอุบริวบามชุดเดียวบลายับปังกันกาไม่กับบามปัญญาเอกบามเนี่ยจิตตมฮัตตุกตานี่อีกิบริวกิบลาฮักรุกอมรุกอมบลาไปเลยนามาปัญญาเอกจึงบามในกันเนี่ยกับการพลากับบัจจุเลมันตากสงี้กับการกวีปัดกับพาร์ชีบัจจุได้ก็จึงบามชงงี้
Kumpa klem kabam ngam la ban im. Klem Yesu ngi Kristan ngam la ban im. Ha gospel jung yon nis gal ong mene, no khat san kong. Yesu ong klem nga phem la ban im. Ha gospel jung Matius no a phan riu ong. Chim bam ka ni ka do jang apek. Yesu ulong ka jung bam yang ngi. Ha gospel jung yon nis nong pa sao. Lanok ban riu map, lanok ban riu sao pa pra nga long pu ka jung im. Bat haklan nong ban riu biang san pawai ter ngalong pu ka jing im baba mi nga kin yo jing im ngalong ka jing di la padi nga kin yo jing im te kamat ka bala na makata pa ban ong ipi ba Yesu udai ka jing bam na ka banta jongi pangi hap ya che chitom ban ba mi ong ha ka jing im ba man la ka sui jongi bat du pura bat du ba ka jing long Kristan ka jing long nong bot jongi yo Yesu kum nongin ba me Yesu nakabanta chung pi janga Kristan Katolik ka jing ba me ki sakramen kam tam ka Eucharist pakhoy ka jing ba me Yesu long ka jing ba me yangi ya ba me nakata da ki sublay haki po pa piwan ka mas kilang do ki sami pi ka met ka snam Christ na ma Yesu long ka jing ba pa ai jing im yangi Yesu te trabata la de pa long ka jing ba uso tu chai kdar pa ka jing im jongi ka nam long klem mo te na makata para bangit tungin bam Yesu ha ki sakramen so si pan ong da ka chin sa pan choi chingi pun ki bam yo Yesu ha ki sakramen kala jingai na ki sakramen ka jing bam Yesu ka jing im kanang bot kum ki Kristan ka long ka ba blem pat kam long ka ba te na makata gospel ka khot yangi bagade bam yo Yesu pade ku jing im jongi hey chu ngin bam Yesu ka tien jong u ni sabe ka tien ba pule mentan ngi sabe ketin bapusam mentan ngi bam Yesu ketin jong u ha kitab Jeremia lenong pakhasan kan riu ko ong Jeremia ong trai ngala bam ketin jome ka ketin jome ka ai jing im yanga ka do nu ka kamen nama ka pet ai jing im yanga ka kitab Ezekiel lenong ba lai iwe ter du la to bam ya kane kot kli to bam ya kane kot kli kabamot bam ne ktenu blay pinyo jing im u Ezekiel we nik prophet ula bam ya kata ktenu jong blay ula yo jing im bat ula le ma haka jing im jong u kumu prophet ni pule gospel jong Matius nong ba sao Yesu oi kini kentin ubreu im tang dau kpu ubreu ude ban imru da ktin ba wan nak centur ublay tenama kata para banget kaji pule ketin ublay kaji pusan ketin jong ublay kaji srap ketin jong ublay kadai jing ba ketin jong ublay kaban ai jing im ya piana sel tanat ublay sa yangi tengin le chu kum no u Jacob won ka we jing snang pa sel tanat hakak chi tiu Jacob ka nong ba sao prau ong tu ya jan ba ublay ya jan ba pi hakum dong ya jan ba ublay ka ketin ya jan ba ublay la ba ki sakramen apa kum tahu blay ya jan bat ngi pa ka jik im jongi kalong sa ka jik im ka ba phu ba pheng ha ka jik im ba man la ka se ka jongi te para bangai na makata bangi so mantan kitu ki san hajar ngut kirayo ka jing bam Yesu le kam phala ko kom bakan jado tale kitu ki brio ki yo ka jing bam nama kila tresi tom kila so dan kam yo Yesu kila mi dang step ani wal Yesu pa Yesu la psai ki tik ko ba ong Yesu ha gospel jong Matius lenong ben riu lai pulai le pasau wat swahi ma ki beneng aitam ye pi kila aitam Yesu aitam ki tu brio ki klam ra pam nama kila wat swayo uble la ai ki kjing bam kan jaman sim tengah khot ngaweri pi para bangai ha kjing im jongi artli kjing ba bangai dap tresitom kjing bam kan jaman sim kjing bam kan jado kum ba pi tresitom na pata ka jakpo tresitom kjing bam kan jaman sim tik ko ong Yesu ha gospel jong Yohanes lenong ben riu al po nyau ko ong kum ne wat tre tangi ka ja ko ka bane tang chipon tre na ka banta ka ja ko bane chi junam hei kata kajing tre bakan jaman sem jengi di tre do im do yap ban yo ka bam ka di tre do im do yap tak bata ka man sem ublen ko khu ka do ipi ngadu wa kit bok ki bek ipi para bangai ba pin yo kitu ki lai tlik sempo chi parkhat
Papin pusan mata kata yo baru saya kapan kau ngong biang. Justru long ko la kabanta jongi. Bangin dup long ko la ta jongi kap cai sitom nak siti baar, siti pule baar mata kasni, kap pule siti Paulus sekenang rom pra la pusan la penyau la kandai. Justru long ko nak kabanta jongi tongi untuk sitom ban yo balong ko kabalai ngong mata justru long ka jing bam.ใจชุดตอมตากบามจากโปจงงี้ใจชุดตอมกามกันจามเสมบันนี้วัดช่วยขี้มาขี้เป็นกามันเสมอุเบลนกรคูกระดออย่างงี้นัดวายนามากตาตัวเงินโยจึงหมดในกรีสมบูรณ์ประคัดตัวเงินบามในกิมตากตาโยบอลสตาโยผู้สอนบัดอุเบลอุนกรคูกระดออีพีงาเอ็นยรอยาวเยซูคริสต์ Lies pa and rip away. The number lies pa and rip away. Hadian ketua kajing pela jenget dak jerwai nganget ipan buat biang kajenget jengi dak kajing dewai runget kakot ngaweri pi komen kupara papan pau kajing mot bari jeng pi hakado nor kajing mot jepi kajetmu jepi oblay hakado kupon oblay kerku kado pi kok pa kok oblay basbon pa besnei me basngap berboy kajing pan ki khon jome sngap yangi kado kupon makata da kini jenduai runget jengi bamen kerku makada yangi ya barok citmu kebangi kwa beterwa hame kane kestep kujubab jong pi kan long ngi kerpat eme kutrai ngi duai nak benta okupa bkhoi ki bishop ki lengdo bat ki reunion baro ba oblay try kan rat un ai bor iki makin dup yo ya ka jingkoi jingkhia ka ba pura ha ka ba kindup la shushu panshakri yangi ki pai chongme ni kerpat ame kotrai ni duai na ganta ki katkes ki rangba balang bat ki kme balang baro
ba oblei trai kan rat un kerku yaki bet ya kijing trai jongki ngi kerpat ya me ko trai Ngi kerpat ya me ko try. ngi duwai nak banta ki bapang bastom kamtam nak banta ki to ki breu ki bapang ha kene ka klam covid khat khandai ba oblei trai kan rat un support serpai daki sangti ki bakho jong u makin dup yo kloi ya ka jingko jingkhia ka ba pura ngi kerpat ya me ko trai Ngi kerpat ya me ko try. ngi duwai nak banta ki to ki breu ki baduk ki basham jinjar ba oblei trai kan rat un bentengen ya kam sem jongki bat ba un the ker hai ya ki jingai ai halor jongki ngi kerpat ya me ko trai Ngi kerpat ya me ko try. ngi duwai nak banta ka jingsuk ha ka perthai bat ha ki yeng ki sem baro ba oblei undon rengkat bat ba undon pendam yaki da ka jing e ngi kerpat ya me ko trai Ngi kerpat ya me ko try. Hadir ki tuwai chong tu samla ha khot I pi jar jar. Ya kren bat ublei berskap akabari un kerku yangi. Kok pa top diang ya ki jing duwai ki khon jame ki ba duwai lang bau khon jame Yesu Christ ai nginang chem yu uman lakasi ha ka jing I bat ngin I yu ma ha ka jing embaman lakasi ka jongi I pa ni kine da u Christ u try jongi. Shim ke number lais pa Andrew Pupra. Ke number lais pa Andrew Pupra. Shim ku trai jing im jona na ai ti lut ya la di ha mi Shim baron ki si jona bagan raya roya Shim gini kikti jona Bangan trei tang dajing idyami Shim gini kikta jona Ngan mareya labyami Shimkani kasur jona Bangan raya rotang yamihi Shimkabor berkat jona Bangan tiptang yamihi Shimka spaka pel jona Shipi saru kamdei ka jona Kahaja jona mede Meu crispa isene Shimya gadonu jona Bangan itang yami marwe try Shimya narushitali Bangan imtang marjomi. ข
Tuai komen kepara pakacing kenya jonga bajong pi kan long bapdeng hun akmat ublei kupa dan bo berok. Ko kupa top diang ya kising ai jongi kum kadak jong kacing ngek bat kacing chanya jongi hame. Ya solang badu khon jome ban terwa ya kane kecil kenya ai ngu bat kecil kenya saj pop nak benta kapate bat baro kawe ye pa ni kine da u Chris u try jongi amen u try u don ringkat bat pi to kan tiêu ya la ki do no ni kan tiêu ya ki sha u try to ngien ai ngu yo try kan rat u blei jong ni Padren bo bero ko blei bam jukut kacang hok nin ayu ya meman kapo bamang kasakadau Jesu Kristus try jongi nelatai ke baro ki por ber ki ayom ki kongo ki ai jong me enre melajit man tau yo briu akador jong me hi bad me la bu ya u halor ki ching tau baro Komulong pek jong me halor kapate kamariang lang bau Jesu Christ ia ro ikan pela jong kabo jong kajing sta jong me ia ro ya me atrai lembak kan honang ban ya solang ha kajir wai kemen jong ki da ka bangi ai rwai Utrai ublei kipai neng berhei sawada kaburom jome Hosana Hosana Torwai ublei shatrom Hosana ublei juno Sawada kaburom jome Hosana Hosana Torwa ublei shatrom Hosana ublei juno Dashisha melong ubo khoi ko try ka thamei jong ka chin khoi baro Namar katai kerpa jeme to per khoi pekan tang ini terwa kenya jongi to ba pha yo man sim jeme jar halo joki bakan dop kalalong yangi kamet pakas nam jo try jongi u Jesu Christ haka po bladino yo u padla ka man sau ba lo pdeng si sa chitom ula chem yo kupu pada ka ba ai ngu yeme ula kdia ba ula Alex ran wong to chem bato bam nakane pi baro Namar kane kalong kamet jonga ya kaba ina IT na kabenta jong pi. Ha kaju kurukom dalala ya bam. Uji sula shim ya kuri takaba aingu ya meula. Babla Alex ran wong to shemba to di na kane pi baro namar kane kalong ko khuri chu ko snam jonga jong ka jutang batambai bar bom jukot ya ka ba impen me na ka banta jong pi ba na ka banta ki babon ya ka ban map ki pop tu le kane ban kan mau ya nga
Ka ji maya jong ka jing Kata simbangi bamdu ne ukpu Badni dinagane kakuri Ngiben benaga jing yap jong ne putra Tadhadu kata ngi penmentai ke jiya pa jibi pat ukris terwame ko try ku ko jing im ba de kuri jong ko jing pen im girai ngo aidem yeme tama malan yew yangi ke babet pen yang akmat jombe ban ban chakri yeme da ke basaurit ni kerpat yeme pamangi bayo penta hakamet kuslam ukris yelong ke bia pitli ka we daw men se bekoi to kon ma ko try ke balang jombe ke bala priang setelah ke partai batu penjana ya ka ha ka jing I pengkat chakri jeme kupa bkhoi jingi upo Francis vetoleng do bishop jingi ki wei pat ki bishop keleng do William kabalang to kan mal to kamalem ya kemen para jingi kan thai ba chenrang ki bele thia ho Chris kam tam ni kan ma burom kan ma I ha kan le step ya isamla akostin kamar pamela khot le pathai chong basa to isnei I namagata panpoi I sakima ka jing sai mat jome to isnei ini baro ni kerpat ame nang barakat kemariati soti bekoi ka kami jong blai joseph bekoi kurem jongka ki apostol bekoi baro ki bala saubha ame pateng la pateng nginduk long ke babit panyo patalam hakajeng embam cukut bangin ya ro ame panton buram me dan kon jame uji supres da u lambat u bar ha u kan long ame blai ku pa betan bor akaji long ko we jo men sim bakon baro ko buram ba jing ya ro ju nam la ju nam komba le kai yu dong pen em jangi ba dak ba bo chi kai blai ju u ngi not ba luai ko pa jongi ubah bne kalong ka ba khut ka ka jong me kan wan ka hi ma jong me kalong ka mon jong me ha ka khem deu kum ba bne to ayang I menta ka jan bam jong I kabala kasmi batu mabiang ya kiring kang jongi kombani rungi ma ya kibales yangi barwat yalam yangi shaka jipenchoy henry to pelayani Naka basne top like the party me ko try this new baro ha ka jis bon jme to a jis so jis san ke sni jongi khnam ka jis rap ka jis nei jme ngalai berbo ka pop lim yo jin ya dar jin ja baro ka ba ding up milenti ka jin karben be khoj ba ka jin man pat long pen em jongi Jesu Christ no me long kai ma trong mê ca ca bu lo je na ma je na try Jesus Christ malang ka apostol jome ka jing sunga e api ka jing sunga ai api wat pe ki pop jingin re jing jong malang jome to ai ka jing sbon jome ai ka jing suk pa ji tali ka we kat kum kamon jome ma me be imat basan char junom la junom ka jing suk jung try kan don baraboring kat bad pi kat bad
Giang Chisam Ho Chris ngani ai ku blai de kebiango ba de wai de atat mar ke liang. Hak mi ukolang berat jango blai. Hak mi uneu bikin no ikilat jongi. Ukwat sobhaya pianga panyo haka jeng kawai jeng u. Suk nama kata mangi belasa kwat haka jeng kawai jeng u. Ko kenwat ngablong pasang hok menrup kayin jonga. Raise all of them but nasib jonga kasakiai. Kamet kasnama kuriskan ringi siya kajeng imbam sukun. Shim ke number ars pak khat lai. Ke number ars pak khat lai. Keslashis pa andriposan. Keslashis pa andriposan. Kumensim ukres
topen khod yanga ko med ukres topen im yanga ko snam ukres to tendab yanga ko na krung ukres to sad yanga ko jing shala ben ukres topen klain yanga ko jisu babha to shashkor yanga hapo kijing mong jong me to ai ngan re wacha yanga bangan klano nami now nong shun baman to da yanga hatamir kijing yap to khod yanga batu ong bangan wanchami barangkat bat kiruko jongmi ngandub yero yami junom la junom amen hakami ko jisu bubahat bat batiang tam ngadam krup hakamat jongmi badak jing trang bashirhem jong kemensim jonga ngaduwai bat kerpat yami mention hakadono jonga ya kejing sngew beim jong kejing kermen bat kejing i rengkat bagajing kuslai besisha nak kebentala kepom bat kamon beskem balai bahano kat bah pola dehi da kecing id bejeliu bagajing kuslai mensim ngayai pusanya kita kisantali kecing mong bakodor tam da kabakan mau ya kitu kiktin kibau da bin nang itu lupa ulus lamba lakran syapang jongmi ko jisu babha kila sam ya kikti bat kikja jonga kila nyew ya kiching jonga baro Tungin yaduai Kokpa ya kajing it ukon jomel pan pau biang ha kayu karis bukot kabangla liam mentan ai ba kajing sbon mesim jong ung yangi kanyalam yangi balong ki basbon hala kimben ki para ipani kine da try jing Yesus Kristus kon jomel Mame uba imal basan char junam la junam. Amen. Utrai yon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Alka jikar ko jong blay bitan bo barok pa baru kon baru mensim bakot unkar ko kerdaya pi. Amen. Toleh suk to im sngi ka ktenu blai ka ba pria sreu menta ka step Ngis ngangu yau blai sa ba shong kandiat ya don chicken ten ba benar ba shai aka po sam chiteng janmet kandon ka jing hikai niam na khot ipik para banget ban I ka ne ka hikai niam na ka ju ka channel ka bangi don mas online menta ka sri ha kapor sanchi teng janmet asabawi pli iki ayu jong pik mobile jong pik bab sasngap iki pinyo jeng mentoy blai sibur blai kurku ka do ipi Shim ke number shis pa ar posau ke number shis pa ar posau Habana don baru Jisu ya no ganti. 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 Baru Jisu ngam sir ngam ti baru Jisu kano ngakmen haka kerteng jong Jisu ngin yo jingsu haka kerteng jong Jisu ngin yo jingsu haka kerteng jong Jisu ngin yo jingsu haka kerteng jong
Giêsu nghìn yang chính su Baru Giêsu ngam sir ngam pi Baru Giêsu kano ngakme Ka buram hau kupa bat hau khon bat hau man sim bukhoi Kumba long ba min kong kum jo min ta ba bo chnom la chnom amen. ko donot bukhoi tam u Giêsu Tôi xin ai ko Maria ko dong rap ki Kristan Tuan nam ta chungi. ha ka ktang kupa khon man sim bukhoi amen. Eni ro ya Giêsu Christ Chnom la chnom amen.